but kai ka ba sinjam ka ba ni la khot ni verify sakani ka mit lakani ka jinyalang ba lingkot ka jongi ka ban chai lamba ka all khasi Meghalaya to taxation kalong ba na kalyang jongi da all khasi Meghalaya to section nila yo ya kani ka city na ka sarkar jila ka badi ka po jinyalam jong kondat sangma te nila yo min ka ha ka sing thodi ngi to city lamba ka whatsapp te hadin ba ngila yo ya ka city te ni na kalyang ka ekmt ka all khasi Meghalaya to section ni so kendet banyu i ka to city namar ba hang to city la benrap ban la khot lang ru yak te kitur operator lani ki hotel ki try guest house but kiwi kumta teter te nakalyang jumi ka all khasi Meghalaya to section nim tourist taxi action nim pa ba bakan long kumta namar ba haba ka jingeki ka dei namba ka all khasi Meghalaya to section kat bat kiwi ki action ba pya ki badan hak satri jongka ekmt te habangi i to city long ka so kendit ini kumlu ka sarkar namar ba ka khatkhandai trik nailur arja saw ngi la yo ban ha ya ka ma chief minister la pha la ong ban ai ya ka suggestion lani ka city ka ban thawi ta committee tingi la ra ru ya ta suggestion so kondat sangma bani sa ko office jong tri kam du ban hang ni ngan sai hiat ka long ba ha ka ni ka khatkhandai trik ka ba dei ka lapan kwa ban ai mo ka ban kong hinga ko ban ai ko play human tri lang ba namal ba ula ong ba ula menjur kan tiang ya kan ka city pai ba ka bangi ni la tho so ha khat khandai trik nai lur aja sau but hakate ka bat ruah ni kijing pan jong u naga ekmt alo kijing ai jing mut ka bangi poi sha haka ap sau trik nai lur hi arja sau hakani ka si hadin ka ni la pelong ni la pelong nya u ban tha yo director jong tourism ban lum nya ban thau yo committee saka ban thau committee ban lum ni nong nya kali kamai ban vai nong nya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka jing kata ka city ka bau mo nagaling ka sarkar ka lapa ni long bang ni nagaling ka asen ba don berkhoi ki asen ki ban pok ka satri jong ka ekmt bat kin try nong nya kali ba ki try kali ni larai bi balasai ka sini kan kata committee ka balkhot ka la khli do chairman do director tourism Pak Cyril Biding do nagaling ki ekmt ni num tre ban le ka tingalang nama ba kamdei balkhot ka pang tangi nong nya kali kamai bat ki try ka nong nya kali kamai kata kita ki bai kalong bai community kalong bai ngat dengan kuno bai ka sarkar MDA hi ka bala pen rumah do kat ni don ki driver na pen jungi ki bala sim ya kador ha chaka lai heja ki sim no lai siteng ha chaka lai siteng ki sim no sa hoja bapri kalong bang kam don ni kata ka jikin bai ka biang na kaliang ka sarkar kam khot pi ngi kadai be ka sarkar kani pen rumah wat num kuno ki driver hi bapri haba ngaru il jong simat ngadang dei hu nong nya kali bagadan me slok man ka sngi ngali kamai ngaju syami kita ba ki ut ki passenger ndai haba nginda gala ekran da ktin ka basai ka basit ki songthu ingi bat ki priang ye ke bangi pan mangi i of yong ba ki driver kali ki le don bor hi la ka bor ka dor ka mur ka badi kam kali kam don gum kata ndai kani ber khoi pali ka sajalong ong pi badi ka sarkar jila Meghalaya jungi ka sarkar MDA tu hi ka pamla ban pelang lani ban khot ikinong nya kali kamai ta ka daw ni sami chakman balada ka urlong kini kamat baka sarkar kan thawi kita ki policy kamut na kalyang jungi 60% ni la banya pun bai halor kata ka dor kamur ni beli bang nim sutnat ban le kata ka jingelang nama long hang tu la long ba kre jaktung kiwi abangi ki lembah ka ekmt apa lala ka ekmt kam ki kumni nga try sarkar kam jinda thawi ta committee mo angata tingila wan bu city meneru ba nginum le chakate ka jingelang rasai ka singi ka ban long spong steng apo state convention ka bala kli bala long chairman dai director jong ka tourism Pak Cyril Biding do nginum le chakate ka jingelang kata he ka jingmut la kaliang jong kini ki ason jong la kali kamai ngate ngala dep ong kini ki dagong pura ministry long ba ministry bali pe jong kai pe ba poling do ni la dep ong na du trai bla dep du ba UI tangi ke jing tuna ndai UI pat balai sa hoja tali ki kali duna ki miok kamai man kasmi te wat menta kini nai kini ka swak pujaru
ki kali ki bun ki bawan hina bar jela ki Bandung pok terus spot at manga menin simet menin min singi simet du kinti tio pladep du ngalai da ka jong kaman aba mo ko ngaku munong ngilam juga all khasi Meghalaya terus ngala don ki spot ngala sami chiti ki sora ala sami chi nong long ai be ba ki babun hi ki kali pana bastit bat ngap sai hang ni ru sai sien man ban yo don ki pai ba ki ban par sung thu pat sai mo ya kata ka jing ya ki jongi le si kum ki ki bade he ki tur spot ki ba ki pai ba ki uri khasi jongi ki briu jongi ki badan ye ki spot ke pham ke in sai na kalian ka asan ka all khasi Meghalaya tu touristic si asan nim sim la khang ye ki kali ki Banaba State Bandung pok ka Meghalaya andrei isu ong ye ka sarkar ban thaw ye ki policy ha ki tourist spot Bandung penting no ikali Banaba State Bandung Syashu Bandung ai no ingi ki try local ke banyak kali badi nang ke jela jungi hi bangin yo bandai yalam kaya ha ki tigi janga jaka jong kai ban ha ka ri khasi jang dia bro koi